Khublei ïa phi baroh, ka miet ba suk ba kmen ïa phi baroh. Mynta ka miet ka dei ka jingpule na ka kitab jong u Isaïah. Halor ka jinglong jingman, ka imlang sahlang ha ka synshar khadar, kum ha kane ka jingjia kaba mynta, ba ngi baroh ngi duh jingkyrmen, ngi duh jingshaniah ïa ki nongsynshar bad ki briew kiba don ha ka bor. Aïu ki leh ïa ngi kiba rit, aïu ki leh ïa ngi kiba duk. Te ka jingjynjar kaba ngi mad mynta ka mut ngim lah shuh ban shaniah ïa ki briew, ngi hap ban shaniah tang ha U Blei. Bad U Blei U Trai ka jingim jong ngi un pyntngen ïa ka mynsiem jong nga jong phi. Bad ka jingkhiah kaba kongsan tam ka dei ka mynsiem. Lada ka mynsiem ka khiah lane ka khlaiñ, te ka doh ruh ka khlaiñ. Lada ka mynsiem ka tlot, te hangta hi ka doh ruh ka tlot. Te mynta barabor wat ju pyrkhat pat ba lada ka doh ka tlot mo, ka mynsiem ka khlaiñ, te ka bha. Hynrei lada ka mynsiem ka tlot, ka met ka khlaiñ, te kam don jingmut. Namar ka jingdom jong ka met ka pynbabe ïa ka mynsiem. Bad ka jingmut jingpyrkhat kaba dom barabor ka pynbabe pat ïa ka mynsiem. Te mynta ngan ong ïa phi ba barabor to khiah bad to khlaiñ. To khiah bad to khlaiñ. Balei nga ong to khiah bad to khlaiñ? To khiah to khlaiñ ha la ka jingngeit. To khiah to khlaiñ ha la ka mynsiem. Bad to skhem ka jingngeit ha U Blei Trai Kynrad, U Nongbuh Nongthaw, U Trai ka jingim jong phi. Te balei ba nga hap ban pynsngewthuh ïa kata? Lada phi ngeit shisha ïa U Blei, te phi dang artatien sa kaei pat? Balei ba ka mynsiem ka long kap kap? Balei ka mynsiem ka long dot dot? Balei ka mynsiem ka long that that? Balei ka mynsiem ka long thied thied? Te mynta haba ngi ïakren, lada phi skhem ka jingngeit bad ka kaei ka kamram kum u Khristan ba ngi dei ban leh, ka mut ngi dei ban bynshet ïa la ka mynsiem la jong ha U Blei Trai Kynrad, U Nongbuh Nongthaw, khnang ba un peit, un jngoh, un da, un ri, un sumar sukher ïa nga ïa phi bad ha ka jingim jong ngi kaba man la ka sngi. Te mynta ngan pule noh ïa ka kitab jong u Isaïah, ka lynnong kaba 32, ka dkhot kaba 17. Ka jingim hok ka wanlam ïa ka jingsuk. Ka jingim hok ka wanlam ïa ka jingsuk, bad u soh jong ka u long ka jingpalei bad ka jingshngaiñ kiba neh junom. Ki paid jong nga kin sa shong ha ka ri kaba suk, ha ka jingsuk jingsaiñ kynjai, ha ïing kiba shngaiñ. Suk ma phi kiba bet harud wah, kiba pyllait lan ïa u mynsiem bad u kada. Ka jingkyrmen ha U Trai. Kordit ïa phi u nongpynjot u bym pat ju shah pynjot. Kordit ïa phi u nongshet kylla u bym pat ju shah shet kylla hano hano. Ynda phi la ngiah ban pynjot, ïa phi yn sa pynjot. Ynda phi la ngiah ban shet kylla, ïa phi yn sa shet kylla. Ko Kynrad, to isynei ïa ngi, ngi kyrmen ha me. To pynkhlaiñ ïa ngi man ka step, to pyllait ïa ngi ha ka por jingshipa. Mar ïa riew ka jingsawa kumba byrthen, ki jaitbynriew ki ïaphet ïap. Mar ïa ïeng ma me joit, ki paidbynriew ki pra la ka jong ka jong. Te ki ïakhat ïa ka bai kliar wait kumba kli u ñianglong, bad ki ïakhih, bad ki ïakynthih halor jong ka kumba kynthih ki puit. U Trai u long uba halor tam namar u shong hajrong. Lada ka Seion ka rakhe hok, ka rakhe hok ïa ka aiñ bad ka leh hok, un shan bor ïa ka juk jong phi. Ka jingstad bad ka jingshemphang ki ïalam ban ïoh jingpynim. Ka jingtieng burom ïa U Trai ka long ka spah bah jong ka. U Trai u bishar ïa ki nongshun. Ha khmih ki riewshlur ha Seion ki ïalynñiar kaw shabar. Ki nonglam ktien pynïasuk ki ïaïam kthang. Ki lynti bah ki la kynjah briew, ym don ba leit ba wan shuh. La pynkheiñ ïa ki soskular, la ibeiñ ïa ki sakhi. Ym don jingburom shuh ïano ïano. Ka ri ka ïam bad ka pangnud, ka Lebanon ka dumbuid bad ka tlor, ka Sharon ka la tymang, ka Bashan bad ka Karmel ki la lyngkhuid. Mynta ngan ïeng joit, U Trai u ong, Mynta ngan kyntiew ïa lade, mynta ngan pynkhraw ïa lade. Phi la pun da u skop, phi la kha da u langïap. Ka lyer kaba kum ka ding kan sa thang duh ïa phi. Te ki paidbynriew kin sa long kum ka lawar shun, ne kum ki shiah ba la mait ba thang da ka ding. Phi kiba shong sha jngai bah, phi kiba shong sha jngai bah, to sngap aïu nga la leh. Phi pat kiba shong hajan, to ithuh ïa ka bor bah jong nga. Ha Seion ki bymman ki tieng burom, kiba leh bymhok ki khynñiuh, ki kylli mano na ngi uba lah ban shong bad ka ding kaba bam duh. Uei na ngi uba lah ban im ha ka ding kaba thang lynter tait? Uta uba im hok bad uba kren sida, uta uba isih ban ïoh da kaba leh jubor, uta u bym treh ban ïadon kti bad ka jingbamsap, uta uba set ïa la ki shkor ban ym ïohsngew ha ka jingïapynïap. Ïa uta uba set ïa la ki shkor ban ym ïohsngew ïa ka jingpynïap, ïa ka jingïapynïap briew. Uta uba khap ïa la ki khmat ban ym ïohi ïa ka kam da kait. Une keiñ u sa shong ha ki jaka kynjang, ka jaka rieh jong u kan sa long ka kut halor mawsiang. Ïa u yn pynbiang ka bam, ka um un ïoh biang biang. Kane ka ktien U Blei. Te haba ngi pule, haba nga pule ka ktien ka jong U Blei, nga ong ba ngi hap ban pyrkhat. Pule, pyrkhat, puson. Te haba ngi pule, ngi pyrkhat, ngi puson ïa kaba ngi leh kum ki briew ha ka jingim jong ngi, kaba ngi ïakynduh na ka jinglong khynnah, ha ka jinglong samla, ha ka jinglong rangbah bad ha ka jinglong tymmen. Te man la ka jingim bad ki aïom ba ngi ïaid ha ka jingim jong ngi. Ha ka jinglong khynnah ngi leh ïa kiei kiei ki bym sngewthuh bad ngi sah hi kata ka jinglong khynnah. Ha ka jinglong rangbah, ha ka jinglong samla bad ngi leh ïa kiei kiei ki kam kiba leh shongshit. Bad ha ka jinglong rangbah ngi leh ïa kiei kiei ki kam kiba la kham pynantad. Bad ha ka jinglong tymmen ngi leh ïa kaei kaei kaba pynpyrkhat. Te mynta lada ha ka juk mynta borabor nga ju ïohi ba phin kren ïa kaei kaei ka jingshisha ïa u riew rangbah lane ïa u tymmen, ki khynnah ba dang khie dang san ki rkhie beiñ. Kin ong beit ba ïathuh khana namar ba tyngeh. Dei ba ïathuh khana namar ba i kwah ba ngi ngin kohnguh ïa i. Ïathuh khana namar ba ïa ka juk hyndai. Ïathuh khana namar ba dei ka juk hyndai juk bieit. Te balei ba ka imlang ka sahlang ka nang hiar arsut? Namar ba la ñiewpoh ïa kiba kham shuwa bad ïa ki tymmen kiba la kham ïohi shuwa ïa kiei kiei kiba ki mad ha ka jingim jong ki. Te dei na kata ka daw ba ka imlang ka sahlang ka hiar arsut bad ba ki khun ki kti ïa la ki jong ki kmie ki kpa kim treh shuh ban sngap, ban kyntu kynpham ïa ki. Bad ki kwah ban ïaid ha la ka mon bad ha ka jingsngewbha. Dei na kata ka daw kham bun hi kiba sngewsih lada pule ka Baibl. Dei ka jutang barim lei te kham bun kiba sngewsih. Te balei phi ïa sngewsih? Haba lada hikai ïa kano kano kaba bha, phi mon ban sngap te sngap, lada phi mon ban sngap, kata ka dei ka mon ba laitluid jong u briew. Phi kwah ban jied ïa ka lynti kaba bha ne kaba sniew, kane ka shong ka mon ba laitluid jong u briew. Te kum ki briew haba ngi ïa im ha ka sla pyrthei, lada ngim ïoh ïa ka jingïeit ba shisha, kumno ngin ïoh jingim? Kumno ngin ïakren ïa ka jingpynim? Bad kumno ngi ïoh ïa kata ka jinghikai kaba shisha ha ka jingim jong ngi? Man la uwei pa uwei u nonghikai u don la ka jong ka jong ka jingïapher ban hikai. Bad ym dei ba nga ïalam bakla, ym dei ba nga kren bakla, ym dei ba nga pule bakla ïa ka Baibl. Ha ka Baibl kam ju thoh bakla. Hynrei ha ka jingkren jingkhana, hooid kum u briew nga lah ban bakla. Te ngan ong ïa phi, lada U Trai Jisu Khrist u dei u Khun jong U Blei, ïa uba u leh ïa kano kano ka jingshisha baroh, ïa ka jingleh jingkam jong u baroh katba u dang im hangne ha sla pyrthei. Te ngi ruh ngim tip lut ïa ki kiei kiei kiba u la leh ha ka jingim jong u. Te mynta ngi ngeit ba u dei u Khun jong U Blei. Te tang kawei kaba pynpyrkhat ïa ngi, namar ba bun hi ïa kiba u Jisu u la leh ha kane ka sla pyrthei. Ngi ïa ki jinghikai jong u ruh ngi khlem bud, bad ïa ki jingsneng, bad ïa ki jingleh jingkam kiba u Trai Jisu Khrist u hikai ïa ngi ban leh, ngi khlem leh, bad ngi khlem kohnguh. Hynrei ngi shu tip beit tang ban kren, ngi khlem pule, ngi khlem pyndep ïa ka kamram. Dei na kata ka daw ka khih, ka khih ka mynsiem, namar ka jingngeit ka sting. Lada phi skhem ka jingngeit, te u Trai Kynrad, u Trai ka jingim, un sa wan ha ka jingim jong phi. Lada phi skhem ka jingngeit, kam donkam ïa kita ki bor jingpynsyier jong kane ka pyrthei. Kaba kongsan ka dei ka mynsiem jong phi ban ai sha U Blei U Kpa uba ha bneng. Te lada phi ai shisha ïa ka mynsiem jong phi sha U Blei U Kpa uba ha bneng, u Trai Nongthaw ïa ka jingim jong phi, u Trai ba ai ka jingim jong phi, hangta hi phin sa dap da kaei kaei ka mynsiem kaba ym lah shuh ban batai. Bad ka jingkmen ha ka mynsiem jong phi, bad ka jingskhem ha ka mynsiem jong phi, ka dei ba phi lah ban shet ïa lade ha U Blei Trai Kynrad. Te kam don ka jingartatien ba shisien ka sngi, ynda phi la leh ïa kaei kaei ka kam kaba bha, bad phi ïai shaniah ha uta u Trai ka jingim jong ngi, ka mut uba la thaw ïa kane ka jingim jong nga jong phi baroh, un sa wan ban pynim ïa nga ïa phi. Te ka jingngeit kaba skhem jong phi hi ka pynkhiah ïa phi. Ka jingngeit kaba skhem ka jong ngi ka pynkhiah ïa ngi. Te kam don ka jingartatien ba u briew un pyntieng mo. Kan myntoi aïu kane ka jingim ha pyrthei, kaba bunsien hi ngi pyrkhat tang na ka bynta ban ïoh burom, tang na ka bynta ban khwan burom, tang na ka bynta ban kamai spah, kam don jingmut. Kam don jingmut. Namar ba kine kiei kiei baroh kiba ngi ïoh ha kane ka sla pyrthei, tang shiteng por ngi hap ban ïehnoh. Kumba ïa ngi la kha lyngkhuid, kumta ruh ngin ïap lyngkhuid. Shi tyngka ruh ngim lah ban rah na kane ka sla pyrthei. Te ha ka jingim jong ngi ki briew, ngi dei ban long barabor kiba lah ban ainguh aidem ïa U Blei Trai Kynrad, khnang ba ngin bha ïa la ka jingim la jong shimet shimet, ha la ki ïing ki sem, ha la ka imlang sahlang, ha la ka kam ka jam, kaba U Blei Trai Kynrad hi u la tip lut nadong shadong na ka bynta jong ngi. Te tang kine ki kyntien, khublei shibun ïa phi baroh.